Wan men simba kut to yarani Nan da bo jong mi pinsle yanga Nga e yami ko men se me kring ya jeng im chonga Bat man kasngi nga san ban I yame Wan men simba ko Trong mi bên sle yanga ngai ya mi ko men si me kring ya ching in
ship no yung mensim ko na ponchonga. Usim David usmutu budan kami yung mensim ko chong ublay. Di na katangada ho bang liya po ba wat ship no yung mensim ko chong minang ponchonga. Trying you to be kun ke chong minang asem yung ublay. Take not thy Holy Spirit from us, O God. What ship no yung mensim ko na mang chong iko try. Kala mo mensim ko chong ublay ko ta kalong telli ublay ka chong chong. Kalong telli ko try. Try kay mangilia ko try kamo mensim ko chong kalong telli ublay. Kaya nga por haswa bigin na sikakti nga jo ublay. Pa man ya thu ipi kawe ka jingja, makadai ka jitu kana story. Nakabenta le si kitu le singau kalong ka jing perkan mau yangi baginum kelet. Ban nakabenta ki bompat ya singau pat ngangai skem kalong ka jing mentoy nakabenta jong pi. Bagani ka story kalong kumni. Mensyua abadang sensyar ki siem ya kiri ka perthai. Don way siem basul tenat bhabli siat marat. Dalam yu way menteri jong u banai siat marat seklau. Tindak lai poi hawi ke jaka tau siem udang penkuj ya ka suloi ka jong u. Pankat udang penkuj ya ka suloi tan kan san accidentally ka butei ka suloi. Ban kadai na kakti ka jong u. Bau lenyar ka jingpang. Ban kawai nek simpre akti jong siem kala dukut. Menteri badan lang bat u. Hapdeng ka jing jauh ka snam. Hapdeng ka jing lenyar ka jong u siem. Kaya bau dan ban ong kalong ka ni. Kaya ka bau blay ule. Kaya ka bau bahas sudah. Tau siem la abitar yung tau menteri. Namar ba hagajaka buun singaus na iyo bakat kani ka jingpang. Wong penman kumta. Tikai ka baja kalong bau news im. Hanoi ni menteri bat laset yu hapo patok. Bau news im ulet sipo ka klau bani siat merat marway. Ularung si ka ba jeliu ba ka klau. Banan da ularung si ka ba jeliu ba ka klau. Ya shem ki briu ki ba syong sipo klau ki bagi ong kita ki cannibals. Ki ba bam dok briu. Kila kem yu. Bagilah singo bang hadu kata bamenta ka singi ikan don. Ka fis ka bahek ba. Ka jia bam. Ya ka dok beriu. Dikai ka baja kalong kani. Bahaswa bakin ya kenya yau tau siem. Ta orang ba jong kita kinong kiriu klau. Wang abab shwa. Nganda cek shwa mga. Nada uni ujing kenya uni sacrifice. Uni ujing bam bangin sabam. Ulong ni em ubabyang na dong sedong. Maladam byang kabamut bakala banwan ka jing tim yang hadin. Ta u chief jong kita kiriu khlau u check na dong sedong na du khlia hadu kejat. Aku khadu syem bakakti jo u sikawe ka sempre akti jo kala dekut. Bau ta orang ba no elam jeki mlong ban penyap yu ni. Melong ban bam yu, melong ban kenya yu, kiblay kinum pediang yu. Ban nang taru ladangi bam yu, kanwan ka jing tim yangi. Kila pelaj no yu sim, dekat baka warning bom de ban wan syu. Siu la lek no tanah klau la so komen la im. La poi sipo ka yeng sim ka ju ban nung kong ulek sipo yeng bendi. Ban ya shem ban uta menteri ju ya baw la set bendi la kat tok anisngi. Dapo yang tahapo bendi patok ni usiam ya tu khana sipang kai ga jingja ka baja hapo khlau. Kumno balal kem yu uda kita kinong bam do briu. Bat kumno bala check yu na dong sedong. Bat la shem ba umlong babit ya ka ban kinya. Bat ban bam baw don jingduna ka wi ne kisim prakti. Tau menteri wong kumno wong. Ingala ong ifi. Baki ai baro ki baki belai kile. Kira bahas sudah. Kadau kalau kani. Namar baru ong ru kira bahaba piset bendi nga. Kadau kalau namar balai balada uniu menteri
Ula le rengkat baru siem sport kata ke klau le siat marat jin dalong jing kenya namar ba don jing duna hakamet ke jau nak tadau ular khiap le riap ang hangta bau ong pi la ong baki aka baro ki baki blei ki le ki dei nak menta ka jing bha sudah yang ni ka por menta ha shwa blei ka kti ka jau blei ngakwa ban kli ni ki jing kli khnang balei bangin singo thu bha ya ka benta ka bang kwa ban kren hapeng jongi kum ki khun jo blei ngakwa ban kli ni ki jing kli ba ka jing kli wan kong lo gani hatu nginget ne em ba ki ai ki num ja yangi klem ka jing tip ka jo blei nget nem stu shajrong baki ai ke num jai ngi khlem ka jing tip ka job lei pingai shajrong aha ya you shajrong too close to God ong nak ba jam si da phi ong kren jam de kai man siam te ngaru ba kren han dei tengah so jalan ti pingai ne em baki ai ke ba jai ka jim jingi ki kilma banja klem ka jing tip ublei ong baro pingai nem ba wat yikish nyu jongi la nyeu kat bakum ka ktin ba Jesu kren pingai nem ba we simying ru inum hap klem ka jing tip ka jo ublei shibon akwa ban kli sak we ba artli jing kli Pine mi oblei. Shajrong pine mi oblei. Do you love God? Lapanem nem ye pi. Pidanem ka jing khot ka jo oblei. Pidanem ka plan ka jo oblei ka jim jong pi. Narakata ka jubab ka long hooj. Ngadwai baka jing trang jawa ka long baka ni ka kubor ka bang kren shangi hani ka sngi menta kandar rong haki donut jongi kandar rong shikaba jiliu joka donut ka jongi banga dwai hakmat jo blei baka ni ka kubor ka bang kren shangi hani ka sngi ka long baka da long kandar rong shuduki klen shiing jongi banga dwai baka ni ka kubor kandalong do long snam haga jing im ka jongi Nakamenta kita kiba i yutrai. Kibla khot kan ka jing thamu ka jo blei. Inya phai bat ngas ka ting ka jo blei. Bagata ka long na ka city ka jong upol sikinong room. I city kiba upol utho kiba bun ki dei kisti ba utho na po ying bendi. Mdei na po ka ying ka balai luj. Utho barabor kiba bun ki dei na ying bendi ngap kai ba ka tin jo blei ka ong ha ka cities ki room ka long ba prad khot ba phun riu bat ba pho nyo ngap ha pi ju dwai nem ki khon jo blei ha ba ki jing e ki wan pi ju dwai nem ngap kai ba ka tin jo blei ka ong kum jo di umen sim ba kho ru u ya rap lem ye ka jing plot jongi Namar yak engin duai kat ban debyang ngim tip shu hanrai shisha uta umen sim hi ukarpat nakam ta jongi haga jing ut hir ki bom la ong kat khol bar pho nyo ka ong hanrai uta ken ubayit ya ka donut u itu ka e ka ta ka jing mut ka jong umen sim ba khoj na ba ukarpat nakam ta ki riu khoj kat bakum kamon ublei khot bar phun riu ba ka khot bar phun yo ka kren chipang ka jing duai ni duai la ki jong ki jing la ji ban duai ba ni duai ru hau man sim ka mong ni ong ni duai ha ki wei pa ke thli ru uman sim wi rap ngi bang ngin duai habing ma di ki ai ke ka jim ka jingi ni kren show blay ni duai show blay ba ba ka jingale ka long ka juat hadu kata ni duai how man sim ba uman sim ko jo blay u duai
kat bakum kamon ka jong ublay. Perhatian bagilah duai. Kat kum kamon ka jong ublay, kat ban baat pon riu, bat ka baat pon nyo. Hadian bagilah duai ka jing duai, kat bakum kamon ka jong ublay. Kat kat baat pon pra ka ong. Baat pon pra ka ong kum ni. Bagi tip ru, bagi ki baro, mday tang iwe bat ar, bat lai bat sao, baro all things, kia trelem ya kaban penbam, mday kaban pensniu. Ya kita kiba i yo blay, kaban nengkong ya kita kiba i yo blay, kabar kita ken kiba lakot. Balai kat bakum kajing temu kajau blay. Habangilah duai hau blay. Hapneng kajing ja baro kajim jongi. Barang ngai skem om day tangah pot bengi mat jinge ngi duai. Kata kajing im jongi ngi kon jau blay ngi duai be. Habangi duai. Ngi shania hau blay. Kiai baro ke ja kajim jongi. Kimla ban ja klem kajing tip kajau blay. Kiai baro kiba jahangi kija nagamenta ban penbahayangi yagaban pensniringi nomor bau blay jongi day ublay ubasniu blay jongi uday ublay ubabha ada ni iyo try Bangi don ka jing khot ka jo ublay, ha ka jing im ka jongi. Bun sin ublay, ban pendep ya kata ka jing khot ka ju ha ka jing im ka jong pi bat jonga. Ujule ki ba bun ki ai. Uju penya ki ba bun ki jing ja ha ka jing im. Bat bun sin bat don ki poru. Iba kita ki jing ja ba ki jing shem jing kim long ki ba ngau tanat. Sometimes we face even unpleasant things in our lives. Hapdeng jo kita ke jingyai lenti jongi, hapdeng jo kita ke jingja, kibaja ka jim jogi kibangingi ong ngim sngaut nat ikini ke jingja. Ta ka de ka jingalam ka jo blay. Namad ba wat ya ki snyo jongi lanyo. Aka baro kibaja ngi kilong haga jing tip ka jong ublay bok pa jongi ubahabneng Dewi alam way ki khon jo u hakta ka jing start ba bom jukut jo ublay ban pen poy yangi syakata ka jing temu ba bom jukut jo u apa ublay ukular barabor ki jing kular ke jo u Haki beri ke jiwa bangi syam naga Bible wat hangi mentaru. Blay ukular bangan le akum ta ya fi. Hanrai ya thu opat. Iki jingja ke ban jayangi hakalenti syabingin poi kata ka jaka. Ublay wong hawa Abraham. Mau sembah jome ulit long merau syari Egypt. Haki kitab Genesis. Hanay ukhlem batay kumno ki kun Israel kinlet poi syari Egypt. Banang tau blay wong hadin saus pasnem ngan wan lambiang no pade ya ki kun jome nari Egypt bakin lek syari kanan. Ule kata tang ba ublay klima tu pat bahari klau kin haban ya leng ba ublay klima tu bangan le bun ki kamba hari Egypt. Ublay klima tu Hawa Abraham bangan penkat jika dura besau. Ngan besar ki kun Israel deka mana na beneng. Ku boleh klaim itu. Pada kata dau usuang bet bangan le akum ta pin poi syata ngan le akum ta. Hanrei tu ingi ke kabanja ha pedeng kalenti kajongi. Kata dau Kwa menongi ki kun jo blay. Haka perthai ke bakum kani. Long jai ho try. Aba blay utip lut
Shapang Jongpi Baro. Tiblut. Nadong Shadong. He is a caring God. He is a loving Father. Kumlarway mani. Malang lok bayay ne malang sim bayay. Tengi puli ni kakting ka Job lay. Nganyo ina ka kitab Genesis. Nadu kalanong balay po nyo, hadu kalanong ka basan po. Ni puli, yakin iki benta. Bakata kalong hang ni layatu, tang siya pang kaway ka jingja, bat kata ka di ka jingja, yaw Joseph. Way na kikun ki jong u Jacob. Nadu lay po nyo, hadu san po. Kabatay bet tang siya pang u Joseph. Way na kikun jong u Jacob. Manangkong, singap ko kikun jong u Blay. Manangkong, Joseph, uday, ubaid, yaublay, kumbalong mapi. Joseph, uday, ubaid, yaublay, ubashipting yaublay, ubakwaban penskob ha yaublay, kumbalong mapi. Nabanong yang nga, kumno pitip yung katam, simto aga Bible. Inyalay ban nga siya kating ka yaublay nginyo i. Bagata kalong kani, ikan mau ni habau Joseph la dino ispori Egypt ulong marau bat wong syakri hakayeng ka jong Potiphar bakay ka ba ja kalong pikan mau ka jingja kumno la penshoyu daka lok ka jong Potiphar hanoi kay bau Joseph buong ya ka lok Potiphar singap Genesis life ho kandai kot bapra kay bau Joseph buong ya kani Gabriel ong kumni singap Henry Joseph lakrenga baulo ongru hagatanga ukan rajau hakami ukan rajanga umtip sipang ke ru kabadon bat nga haying badaki baro ulabu hagakti jonga kad bakandai ubakam halor nga haganiga ying omdan bad sim lakang ru nanga hanrei tang ya pakeng dawa palong ke tengah jauh ngap kay bau Joseph buong kumno tingala banle yakni kababoman bad banle pop persya ya ublay daw ka balay ka penla ya Joseph bon job ya kata ka jing pensyoy ka meding ha ba kum ta ka por ka daw ka wayne ki daw ka ba penla yu ban job kata ka jing pensyoy ka day ka jing i ya ublay kwa ban penmong ya ublay kwa ban le pop persya blay nang tadaw klem ong ladang ale kani kan saja kum ta kam taya nga ladang ale kum ta ka saja nga klem ong kum ta hari ka ibo ong yedi ka briu ong kum no ting ala ban le kani ka ba bomman bad ban le pop persya blay kadaw kalong namar ba u Joseph u id blay kabar u Joseph la id daw Jacob. Ano mga daw ni puli na ka Bible ni bau Jacob udah pensuk nang ya ketu ka kuat ka babun rong. Nakam tahu Joseph namar bau ilaw jong ukon. Kabalay kalong ba yaw Joseph lakhat daw blay. Balaay ruhau Yeki jing po snew. Mday ki jing mudur. Mday bala shu manufacture. Daw Joseph. Rila ay do blay yeki ta ki jing po snew. Kabasaw kalong bau blay ulatmu na kamta u Joseph. Bau long uta unong yalam bakraw la neo prime minister. Tang yeki nyo pongot. Kikun kiksiw jong Jacob. Ajudan mo prime minister o balong prime minister yaki inyo pongut. Destang gibriyo gibla duna kani. Balong bangade prime minister. Kanungut gibriyo hake himajipi inyo pongut. Rega jing tmu ka jo blay nam tau Joseph kalong. Bo unlong uta unoyalam bakraw. Unlong u prime minister. Ha kau ri ka bomde ka jong u. Ban penlong ruya u.
Unoelam wa bakrao, hagadagari, a great nation, a very civilized nation. Bagkata kadeka Egypt. Ka Egypt hagdagipor, klalong well civilized. Banyak kiwe pat kiri hakapertay. Andai kaya gibajayo Joseph. Ijo blay, kupajo uru ijo. La khot yo Joseph do blay, la ai ho ya kita ke jing, ya kita ki dreams ke ke ba unlong. Re ke ba ja yo Joseph. Kim dai ki bed of roses. Kim dai kita ke mangi ong, kum ki jing thia ki ba dap de kulap sudah. Re ka ba lenti ka ba susuk be em. Yo I ba kata kalong painful, very very painful journey. Nanti ka ba ka ba khoro kharam ba ki jing mat ki ba ktang ha ka jing im ki wan ban ye kan do ba o Joseph ban pendep ya kata ka jing khot ka jong ublay ka banang kong kalong la isi ya o Joseph da ki para ba ki men jo ba ki tmuru ka ban penyap yo bar la dia yo da ki men jo she Egypt la dia kum umrao balai kalong la set bendi yo bat kata ka bendi ka bala set yo Joseph kalong hakrum jo ka ying sim ka jo paru bat kata ka krum ka jo ying sim paru kata ka bendi kalong ka dum tliu nila ban kali ka eti ka pop ka ba Joseph ulale ka pop what ha ka Bible kay ka pop ba Joseph la le bon mat kat ikini ki emle ka weru ka pop balay te bakalay long kom ni la da day hanga pa pingin ong balay try balay ngam tre le jeseng shu ngam tre duai shu ngam tre shu ban nget ho blay ngam tre shu ban play Bible namar kay kadaw habang aklemle ka pop ngat pen ban hadu kat ni Ada day bang lale tu ka pop ngan poi try hang ni. Kay ka pop bau Joseph ule mdani ai. Banalor ka taru ngiyo I kamoong mentan kata ka bindi ka bla set yu ka long ka badum. Scholars ki ong de hai po khrum yeng ka jong usim paru baga badum tliu. Banalor kata mdei tambah set bindi yu. Ka Bible ke thu ingin sepuli ba kata kalong ba kerendang ju late de kindrinar. Ya ka rendang ka jong Joseph late da ki kindrinar. Iki kijat ju berarti late da ki kindrinar. Ba kinong tho kiong ba u Joseph u don hang ta ha po ying bendi kumba si pos nem tam. Laban mudur ya kata ka jingja yau Joseph hakabau don hang ta hapo ka ying bendi ke bedum belebosai tanda ka ja ta ka jingbam le sibat ka tang banim bal ka jim ka long very uncertain nomar hakaba kum ka ta ka ying bendi bela set ikit ki briu hakanu ka khlemat laban wan ka order ban supasi be ndon kam man bishar tang man supasi be kita kibriu Joseph udan hakata ka kategori jong kita ki badon hakabakum kata kayeng bendi bal filaban modur yo Joseph hangta haba udon hata kayeng bendi ke bedum late ayo de ki kinjinar na karandang late ki jat yo bro atli de ki kinjinar bat kini ki kinjinar ki bam ya ka do ka jong Joseph ya kini ka do jo ka jat ka jong Joseph kata jinge kershut jong kinar baga do kala penmong kala penmisnam bagala poi sedu ki siing jong ki kijat ke jong Joseph dan doktor dan treatment banam dan dawai mundur khna samla bakhlem le ek basniu Ini asngawi kinjri ki bau ring. Man ka por bawan rak bam yo. Upatani ki kinjri ki bakhya. Kumnong sabendi.
Berkat ya ka jingpang ka bawan haki kejat jo. Berkat ya ka jingpang hak bawan hak rendang jo. Berkat ya kata ka jingpang ka bawan mentally spiritually hak jim ka jo Joseph. Berkat ya kata ka jilong loneliness. Ka jing kenja. Ka baudon hangta. Dan kami, dan kepa, dan men, dan para, dan bahaying bahasem, kiban wanra, kiban man keren ya u, kiban ya slog ya ban aiman sim ya u, dan hakata gajaka marway, day tanggat tukan nis benai but snem, palat pau snem udan hangta, kaya iti kabau Joseph ule. Ane Ong banyak haleluya. Ka Bible ke tua yang ini. Dia melaset bendio Joseph. Hakata ka krum ka badum. Lawan ra ru sa arngut ki wei pat de. Tao nong shet kpu jong sim. Bonora ben nora khuri jong sim. Ini kila pos niu ke jing pos niu. Lap pen kot leng kot ka jing thu. Kana ka long puli hina ka Bible pin shem sengut nat. Bau Joseph ubatai ya ke jing pos niu jong ki ba ka jatik kumbala batai. Ka jing kermen ka bau Joseph udon. Ka jing kermen ka bau Joseph udon hakata ka por ka long. Ibarat bha ba kata ka long a very small comfort. Kebaula banyo kalong, I trust the cupbearer. Ngasyanya, unong ra kuri jo usim. Baonda ulapoy siya ying sim, un sakren ya kakam chunga hakmad usim. Banga klemle kay kabade kabas niu, kaba dehok inga banwan hang ni. Hanega Bible kong, unong ra kuri, ulaklet yo Joseph. Anda ulapoy siya yung sim. What a broken dream. Shattered dream. Like broken toys. Dani Yeshu. Lakot. Dani Yeshu. Hatu don ke babhayo Joseph menta. No. Dani Yeshu ka babha. Hatu don kanu ka sign bau blay un pendep how Joseph ya kata ka jing pos niu ka baula ai hau don sign shu don lenti shu uki kuon jo blay ong bat nga ni ka por ong rengkat bat nga ong da ka conviction na do ka do nuot. Bahkan dah rung hadu ki clench ing jungi. Ong kum ni. Ong e, please, ong e. Nangis kem ngam kren sikit paya, kiba don hang ni. Kiba yap, nga kren sikit mau kiba im. Biak singaw, yaga surga jonga. Ong e, kum ni ong. Baro! Kiai, baro! Kiai trailem! Ya kaban penbha. Ya kita kiba iya yo play. Ya kita ken kiba la khot. Kan bakum ka jing thmu jong u. Dan shu manu hang ta po ying bendi. Yau nong ra khuri la pen poi si sim. Yau nong chet pu jo sim la pasi. Dan Jacob dan kami Joseph, dan men dan param dan paralog dan syu manu em marway udon hangta haga bendi kabadom. Kap ki kon jo blay. Ublay. Ong ban ngahan re ublay. Ong ban ngahan re ublay.
Henry ublay uwan hagaying bendi. Bandon lang bad u Joseph. God came to be with Joseph in that dirty, terrible, horrible dungeon. God came. Ublay wan bandon lang hangta ha kaying bendi. Mdon kami, mdon kapa, mdon men, mdon para, mdon syu manu balaban wan hagabakum wadagajaka. Ublay ukan mau, ublay wan bandon rengkat bad ujos. Uli nagakti nga jo ublay, naka kitab Genesis, anong balay po kendai kitkat bad paway ngap. Nong balay po kendat kabat huway. Henry utray uladon rengkat baru Joseph. Bola peni ka jing isnay yu. Bola ay hu ya ka jing mon ba kmat nong ap ying bendi. Mano badan baru Joseph. Mano badan baru Joseph. When you have God, you have everything. When you do not have God, you do not have anything. Ong ban nga hallelujah. Habang idon yo oblay, ngidon kiye baro. Darang ngimdon yo oblay, ngimdon eruem. Beudon, beuwan, ban syong rengkat baru Joseph. Angta hagaying bendi kabadum. Ngabu ka jingkali. Na makanlong ka jing shine nam tajongi. Ngabu ka jingkali. Balay, baublay, wan, hakata kaying bendi, kabadap ika jabo, kabalong kab ima, kab isirkay. Balay, baublay, wan hangta. Why God was there? Why did He come there? Jubab kalong kanis ngap ko kikun jo ublay. Kajubab kalong ublay uwan hangta banyada yaw Joseph. Ublay uwan hangta banyada yal kajong kaktin kabaulaay how Joseph. Ublay uwan hangta banum sya yanuru ban ktakti yaw Joseph. Ngikan mo na ka Bible hagay kitab Genesis baka Bible kaong. Ulah hukum iki beriu baro udaong wat kta yaw balas le jonga utray. Ong bat nga hallelujah. Habang idon ye kajing temu jo oblay. Habang i yo utray ngidon kajing temu, ngidon kajing khot ka jo oblay. Ublay umaham ye kita kibasaw dong jengi uong wat kta. Nang tra oblay wan hapo yeng mendi. Ban sumar ya kajong kaktin. Balay, banyoi, bay ka ka ba ublay ula kren how Joseph. On pendep ya ka. Ong bat nga hallelujah. Wat kiku slay ko kikun jo ublay. Wat num kiku slay. Don yo ublay ha ka jing Inya puliban nga kaktiin joblay naka kitab Jeremiah kalong banengkong. Kay kitab Jeremiah kalong banengkong kidekot kadway bat kadar. Jeremiah lanong banengkong kadway bat kadar kidekot singap. Diyan joblay kawan how Jeremiah. Raong kom ni singap. Singap puli chapi. Kaktiin utray kalawan ru hanga kabaong ko Jeremiah mayo ayu Jeremiah wong ngati ngalaong ngayo uding du uba uding sok lam kon khatar utrai ti loong hanga melayo bhae nabanga ap ya kaktin ban pendep ya ka blay uwan ban ap ya kaktin kabaula ai how Joseph. Ong bat nga hallelujah.
Security guard. Kiba yeng hapo kibang baper. Ndai ba ki yeng ban yada na kamenta. Jong itu kinong tray habang ki kasha ba kiwe. Nakilami isben dan babut yaki. Poi siyeng dan syuk menong ba itu yaki. Hari balay baki tugi security guard ki yeng hang tu habang kadao kalong ban yada banom don bawan bantu ya kapisa. Kad baka pisa kadang don baru tu beriu bara ya katuka plastik leni katuka bag. Baka don kapisa habak pinjoi baki don ki security ki babud. Maya dep drop ya katuka pisa haga ceka badai ban drop. Don security shoe. Ublay uwan ban up yau Joseph. Ublay daladi uwan ya ka ban pentikna. Banum don manu bala ban pen kulmar ban pendu to distort or to spoil the word he has given to Joseph. Ong batnya hallelujah. Nang tadaw sekarang pli nagaktin jo oblay dek amplified ke dekat bakat ar ngasotnat ban puli ka ong kumni. Then said the Lord to me, you have seen well, for I the Lord, I am alert and active, watching over my word to perform it. Leu don hari mendi baru Joseph. Mi len budak mi ba banom don ba pen sniu ya ka tien ka ba ubleu la kren ha o. O ki kon ki jo ubleu. Compare no matter what. Compare haka situation ka bakum ka epidon menta. Bay udon rengkat bat pi. Ban pendikna banum don ke eke ke basniu ka ban jai pi. Ban pendikna banum don ke eke ke basniu ban pensniu ya ka ktien ka baula ai shapi. Is there with you always. Niu i ke jingja ke baja ha ka perthei. Niu i ke jingja ke baja ri India menta. Ding berngem persya ya ka balang. Beliau sya yang sekeren ha we pat dia kasngi. Compare ka jing berngem ka bahadu kan no. Nara baro seperti ki yang persya ya ka balang utrai, ka balang kan job ha ka bahadu. Ong banyak haleluya. Nomor balai bau Jisu daladi wong. The King of Kings and the Lord of Lords. Daladi wong, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall never ever prevail against it. Compare. Rabaro ki yang persya, ya ka balang. Persyang na do mensyua. Na do mensyua kila persyang. Na do ka pod ki sim ha ka Bible kila persyang, ban pendu. Judge iki kun Israel. Tab Exodus haru lai le ka balaban penduk judge iki kun Israel. Deka Bible ko ong kan ang pensitom yaki kan ang le ban penyap yaki kata nang roi. Ong bat nga haleluya. Compare go ki kun joble wat numrit nan sim. PM apostle ke baja, PM mentara ke baja. Wat hamanipur ke baja ngong kom ni. Ano ka tien jo oblay. Oblay ong ka Bible ko ong. Penlong itenat na kita ke belakala debay. Beauty for ashes. Daban ong ka manipur klalong debay na. But there's a God. Whole nation baro kari kan sayo i bau bleu nyeng. Bleu nyeng. Bleu nyeng.
Leonieng. At karin dia baka pertakin yo i. Hey. Beauty for ashes. Ini pen yang kektiin Job leng yo i. Kaya kita jaga long yau Jacob. Kaya kita jaga Jacob. Abang Jacob yo sengau ya katul ka fake news. Kumbaong Donald Trump man kapor. Ka fake news. Na kitul ki crooked. Na ki kun kiba snew jinglong ki jong u. Kaya bau Jacob ule. Ngabha. Kaya kita ki kun jo Jacob ki ong. Oh, Joseph. Lah siapa niap hamarat klau. Tadi you. Riki warra aku bawa show Jacob bat kajan yo Vietnam ki penyap do belang. Kyo pek kajan jo. Fake news. Kaya kita baca. Habau Jacob yo snow te kekentin na ki kun ki jo u. Ngap kaya baca. Kaya bau Jacob ule ngap. Life honyo ka dekot Genesis ka kitab Genesis life honyo ka lanong dekot ka balai po sao bat balai po san singa man puli pi u Jacob ulakat ila ka Jacob baula bu da ka jan kan hala ka sengkai baula yam let ngau si ila kon bon singi Onda kumta ki khon jo baro ki shenrang ba kan pay. Kaliami igaban pentingan yu. Henry umsya bakin pentingan yu. Baulaong nabasisya ngan lehyar syalau khon daga jingyam breu hadu ka jingtep. Kumtau kpa jongki ulayam na kabenta jong u. Ulayam na kabenta u Joseph. Tre bandan mapentengan. Udah sengau si ketang hado kata-kata. Leko ki kun ke Job le. Rau Jacob udon ngan ongko Jacob. Memtip ya kaplan ke Job le. Memtip ya kaplan ke Job le na bala bure no ni ki jingmut ci perkat jome. Rau Joseph ladap di syari Egypt. Nagaman taban pendep ya ka ketin ke Job le. Ong buat ngah haleluya. Ngaman puli dalam kitab Psalm. Ka kitab Psalm ke basis paksan ngasuh tenat ban puli kini gibenta. Kitab Psalm basis paksan ngenyepek ke dekot. Nado ka bakat real, kat nyo, ter hadu arpawar sengap. Ba ulah hukum ublay, ulah hukum ya kanem sniu hakari Egypt at kapertay. Ulah pendu ya ke jingkersyan ukpu baro. Ulah pa yo breu haswa jong Jacob bagi kun ki siu jo. Yo Joseph la di ban long merau. Lik kijat jo la pensitom hakinar kejat. Labu yo hak kinjri nar. Hadu kata kapor bala pendep ya kaktin jong u. Oh haleluya. Ngabha. Hadu kata kapor bala pendep ya kaktin jong u blay. Kaktin utrai kala tenju ya u. Usim ulap ha pelaj ya u. Unong sensyar ki kenjaban riu ken ulap pelaj lu ya u. Ulap penlong ya u utrai halor ka yeng jong u. Ba unong sensyar ya ka spa ya u baro. Ya ka ban kum ya ki rang ba jong u kat ba umon. Ban hikai jing start ya ki syakri jong u. Manu bapa yo Joseph syari Egypt. Manu bapa yo Joseph syari Egypt. All things work together for good, provided if you love the Lord, you are called according to His purpose. Bangi baru ki kun Job lagi badon hang ni. Bagi bapek lembaga ni social media ru. Kun Job lagi pidon pie yo try. Bagi pidon ka jing khot ka Job lagi. Bau blen pendep ya kata ka jing khot ka bau la khot ya pi.
Lesi kelaban long ki jia lenti ki paper kelaban nyai. Le tang ka we ka long. Ublei un pendep ialah ka jong ka ktien ka ba Ukraine syapang jong pi. Ông ban nga amen. Hallelujah. Kum ki khun ki jo blei. Aku apan ong ni ka pos ngap ha. Kum ki khun ki jo blei la siu spa jo trai. Wat habang iya lang ba kita ki bangim siung tanat haga jingim. Never ever question God. Never ever question God. Why Lord? Why Lord? Balay te try kum ni. Balay te. Balay. Utraw na mi tu ti pi ke. Lera u Joseph wala kalina utray balay try kani yang nga. Balay hang ni. Utray un singap jar. Unu mi tu tangwe ka long ba un ripenem be yu ban pendet ya kaktin ba Ukraine. Ong ban nga hallelujah. Kum ki khon jo blei compare ke jing compare ke jele ke ba kat nu ba phia lang ba phia ban fe si kita ki wan num kuslai. Never ever question God. Trust him. Trust him. Shania beho. Kum ki khon ba siu spa ke jo try. Kan mau ni ka way. Among the English swang as on the never ever speak any negative word against God. What you can contain long negative show blay. Persya yo blay. What habang iyay lang ba? Ikatem juga sengil juga jiyap. What you can contain long negative shang blay. Namar balay. Kan sapoy kapor hadin. Baldang ila keren kum kita ke contain long negative. Bang ila question yo blay. Ngin sa regret. Bangin repent. Ikan mau yo Job. Hakajing temu ka Job lay. Hakajing temu ka ba bom jukut ka Job lay. Kajing temu ka Job lay nang tau Job kalong mday bu su temu hang tu. Ula temu lupa oblay. Ba na Lord ka ba spa ka ba udon oblay nang kerkusu suyu. Anday kijing ja ki bom skol tanat ki khon ki yap ka spa ka lay jikot jing khaladu. Kalok ru kong tim no yo blay bat yap no. Parlok ru ki wan show Job banya slok bat u ki bakren ki kentin ki bapen lenga pisa yo Job. Badon ki por ba Job ru. Lakum kren bakala. Reondah ba blay lo pen pau ila di show. Job wong ngakelaba mud. Jan kan but how to pay. I repent in sackcloth and ashes. Mga tadaw ko ki khon jo blay, ko ki khon ba e jo try. Long ba long jacket ba ja. Shania how try. What ju kuslay haki e baro mau don ublay. Ong ba niya hallelujah. Banga kwa ba nong susu kum ni ki khon jo ublay haka balang. Ba kito ba page lang ba social media. Nanong deka English kan sa deka kasih hadin. Church, please never ever quickly jump to conclusion. When your brothers or sisters are struggling in life. Kuki kun ke jo blay ki ba i jo try ka balang ka jo blay. What you can thi kloy ha kata ka jimpen kut no. Dan iban bishar. Ya ki para kan tayle ki para senrang habaki yaksa ya ka jim ka jongki. Ang sagaway. Church never ever quickly pass judgment on the brothers or sisters when they go through hardships and trials in life. Pass judgment kalau. Ada yang kapor jongi mga nengkong habang iyo Job.
Hakata kajing long kajula dulut baro bat spa bat kun bat lok bat nadong sedong. Kadang kajing sarong la palat tepi. Bayam hatu singi kajing sarong kat utu tepi dei hok hi jakwa. Never ever pass judgment. Do not know what the dealing of God on that brother and sister. Ong batnya hallelujah. Play utip ialah kijong kikun. Ong bannya haleluya. Ublay utip kumno bandil batki. Update setang kaway bakata kalong ka final outcome. Update ka final outcome. Ngangit bakitu ki langot ki parlok ki jong ujub. Kiblawan keren bun ki ujub. Anda haba kila yo bau beli lo kerku pat did arsya ya ujub. Kena menurut show atang ban pet ya ujub dak jing le ran. Ting keren bagi judgment bagi la de pas ya ujub. Menurut tinggal ban pas judgment. Hatu ngitip mo yaka jing temu jo oblay. Hatu ngidon rengkat mo bat oblay. Bantip yaka jimut ka jo oblay. Ayu ba oblay ule na kamtai kong syai. Ayu oblay ule na kamtai kong es. Hatu ngitip mo yaka jimut jo oblay. Ayu ba kumno ba penyai lang ba ya kong minu ba jingar. Hatu ngitip ngimtip. Nama ublay wong, uay ti utaw biya selaban nga. Ngale eki deka jing start jo nga ang ublay. Ngap ka kitab Isaya ko ang kumni. Ka kitab Isaya lang basaw paw dekat bakat lai bakat sangan puli ka ang kumni ngap ublay ang kumni. Uay balay alam ya umen siyam jo utray. Lani ba ulong unang sela jong u. Atu umen siam jo blei was labat ngi wi atu shingi ke e ke bon sale na tai tu. Bakan bakan sao ko ong bat nu ulai sela bat uai belapen sempang yo u bat belah hikai yo manu te hikai yo blei hagalenti ka jing bishar bat ba lahikai jing nang yo u ba belapeni ha u ya kalenti ka jing start manu Ublay, uday, ublay. Ong bat nga hallelujah. Pan ublay, ule, yaki baro akapertay, haka GM jeng pibat jonga, ublay, ule, yaki baro haka jeng start, ka babom jukut jong haka bang mapibat mga ngimla ban sempang. God does things in His own infinite wisdom. You and I do not know His plans and purpose. Analo katas kawingan ong. Oblay. Don la kajong ka timing kajong. God has His own timing. Don na playing jo pi ka timing kalajan. Pan sa penpao no eke kajong tumu oblay kajong jo pi. Hallelujah. Ecclesiastes like kat ways ngap ka iba ka kti oblay ka ong. Ublay, upenlong, itanat, yaki baro, hala, kaayom. Ublay, udon laka jongga por. Udon laka jongga season, baga timing. Nama kata daw, hakan pedeng juga jingay lenti, what num bisyarya no enoru, but what num pass judgment, but what num skren kanono kaketin, kabalong negative yo oblay. Namar ba, udon laka jongga por. For He makes all things beautiful not in my time, not in your time, but in His time. Ong hallelujah.
Leu tre hakapor bat kasisan kajong u. Ngap. Joseph wang inong sa yung nong ra kuri jong u siem. Ondol ada batai ya kata kajing po sniu. Uang kumno uang anda malapoy siya yung siem. Wat klet yang ah. Anong klet yang mo? Gobha kren hakmat usim. Plead my cause before the king. Kren hakmat usim. Bangapoy siya yung bandi. Ngakamay iruem. Amlong deserve bangan poy hang ni. Hang nila siya parep yang false accusations. Hari kaktian jauh belah kong, anda bau tahu nong rak huri la poi siung sim, la pelai diu na bendi poi siung sim, ulah kelet no. Kajing kelet ke babha. Memang ngap perkat. Lada unong rak huri jong sim, ulah keren haus sim cepang u Joseph, shwa kajing pos niu jong sim paru. Lesi Haus ia muncul mai, kumta, dan mau tahu beri kumta, toh aku beli sibun, labiang. Lei udah lah kajong kapor kajong ong ban haleluya. Very right time, beli upah ya kajing pos niu, show paru. Bagi jing pos niu, kau pengkelmar jimut jiu. Baru blay, open long blind lot ya ka jingmut jiperkat. Jong kiri start. Bakimlah ban batai ya ka jing pos ni wa jong sim. Ying sim kalong ha ka jing kulmar. O sim ulalong troubled mentally, spiritually. Kaya ka jing pos niyo. Kaying sim bat kahima Egypt kalaki palo kum kejihat pelung ke duriau. Namun habau sim danjing suk. Danjing suk hakaying sim bat kahima. Nomor bam don shu manumlo ban batai yo sim ya kejing pos niu. Hamar kata kapor at the very right time. Hallelujah. Hallelujah. Akapor ke babiang. Ini norak khuriwan, maaf yang ngalak kelet. Akapor bangsa set bendilang mensuau, don't way nong Hebrew. Ubatai ke pos niu ke bau nong ke bau tu nong set kepu, bat yang ngaru ke pos niu, bat tek ke bau batai yau turu lalong bat yang ngalak aja. Usim dondo kumuta kot. At the right time Joseph came to the palace. Hallelujah. At the right time. At the right time, at the very perfect time, from prison to fire, Joseph won. Asim, kajing pos niu, yung batay kajing pos niu. Pada anda haba, la batay kajing pos niu. Joseph ula interpret kajing pos niu, but la penkop hau Joseph ya ka buram la ai ka sapi authority bala penlong hi u prime minister hik bau bleu la keren tembakala bau blei ula keren. God fulfilled his promise. God fulfilled his plan. God fulfilled his purpose. Play penlong yau Joseph tik mau lakren. God kept his word. Play sumara ila ka jong. Kaktin kaba ulakren. Aga bakhadu im ga jong Joseph.
Dah pula long nang sensyar hari Egypt. Jacob pula kelat no. Kaya kebaca Joseph don hari yang seim bagi hinmen kilayawan ban banyak keren pensebok bagi perkat pemerintah tu Joseph un sapenhar kepur artat yang ini Dewan bagi tahu ketien reke ke bau Joseph uang sekau tanat palat Genesis san arpau arpau Genesis lenong ba san pau dekot ba arpau singap ke bau Joseph uang pi shisha pilala temu igaban pensniu persya nga pi shisha pilala temu igaban pensniu persya nga oh hallelujah tu pelilang sebab kau tu pelilang dan Bible ni am dan English dan kasih kau pelilang dan ni am tu kaktin ke bang Henry Ublay dan am kaktin ke bang but God hallelujah kay bau Joseph Wong kau nya pelilang nang we arlai Genesis san po kal nang khot bar po we pelilang dari mobile ni dari no tu pelilang we up song ai dang don je bawat ke Genesis sem tip hai ke don man tom le to Genesis san po khot bar po bang apen seluruh ge bang wan je seng so bahasa ra Bible mo ra Bible we are lie Pishisha pilatmu igaban pensniu yang Henry ublay ulala temu igaban penbha igaban long kalat kumbaka long hagani gasngi igaban penim yaki paiba babun okay Kapken, Joseph wong kumno. Isisha pilat mu ka ben pensniu yang pensniu persya yang Joseph uklam ong. Henry undang lapoi si Egypt. Ublay upen kalalut di kitab barokhoi. Yai bau Joseph ong. Henry ublay ula la temu. Ula dep temu lepate. Ông mắt ngà hallelujah. Henry ul blay ulala temu. Kan long kum ni. Ban leyu bahkan long kalat kaban long hakani kasngi ikaban penim ipat ba babun. Amen hallelujah. Parlog ba i jonga parlog ba i. Blay utipha shapang jong pi ke pia len pi hang nu pi dan menta ublay uyo I ya ka situation ka jong pi pilong kum no menta blay ui je pi God loves you God cares for you God is right there in the middle of that fiery furnace of temptation, trials and problems, God is right there. Ublay umpat kelet yipi. Itla kelet yang aimat bangadai baduk. Di baduk hatu pila pidan hajil sebentar. Raya Joseph ublay hadu hajil dang lej. Tapi siang yang plastik tu sedang dia belai luit kemudian bahas susu mapi. Ada Joseph haduk bendi. Ông nọ đã quy các tiền, ý không bao blay ru ông to khum lăng này anh này bendi pi. Rau blay ukan mau yau Joseph. Rau blay ukan ino yau Joseph wat haba baro kila ino yau. Blay kelet yipi. Ukan mau tik yipi, iway pa iway. Blay un pendep aka baro baulah keren syapang jongpi. Pandangan teka balang ublay un pendep
yaki baro bola keren nakabanta kabalang. Ong batnya haleluya. Hadu ngenya puli kakti nga joblay. Naka kitab ka jong u Jeremiah. Ibang iju puli nakapor si kapor basautanat. Ka kitab ka jong u Jeremiah. Ang nang baarpo kanday. Dukot kabakhat way. Ang baarpo kanday dukot bakhat way. Singap. Blay wong kumni wong. Nabangatip yaki jingmut kibanga don kiba ngaperkat siapang jong pi. Ang utray. Ki jingmut ki jingsuk ken ti om ki jong ga jing sniu. Blay num le sniu ngilano-lanuru. Day mangikin mo ang gabas sniu. Panay ka jing kermen ye pi hagapor bakut jong pi. Kaman puli dake English. Tutunat bahay kanis nga baha. An puli dake English. Kaong kumni. God says, for I know the thoughts and plans that I have for you. All of you. Thoughts and plans for welfare and peace, and not for evil. To give you hope in your final outcome. To give you hope in your final outcome. No matter what happened to you in the middle of your journey. Wait for the final destination. Nga hallelujah worship team. Wala na kasurak mapiyay man taga ka daw kti sudah. Hanrei piyo ikatay kajaka ba pinpoy. Ab ya kataken. To give you hope in your final outcome. Kajingmi kabakado. Compare jayu yang imenta. Compare jayu yepi. Compare pi struggle hagaji imlesi. Compare ka eke ka baja hagaji imjopi. Ren ka eke ka balong negative yo blay. Wadum paidin nakababud yo try. Wadum pass judgment halor ki weipat. Up ya ka final judgment. Ang bad nga hallelujah. No matter final judgment, I mean the final outcome. Lani kata ka jingmi kabakado uso ubakado. Deutaken ka jubab yaki ke baro. Ang bad nga hallelujah. Tuan pun kudno. Pasal yang ngai sports. Tagay ba jaklo gani? Ngakan mau haki post nem ke no. Palat san post nem ban. Palat san post nem. Hang tiki por. Si don ke inter district football tournament. Ro ka por jo ka Assam. Inter district football. But hagata ka sin ngadang kena. Dang de ki khat san ki khan rius nem. Try to ka por. Tiga kita berjaga long, ba kiale apa selong. But kini ka grising ground hang ni kadang long open, kampat care kumti, 4 sim sipai. Tiga kita berjaga long le ki district umta, ba khadu ka final ka deh hapdeng ka Guwahati bat ka selong. Ngalai pej, ke bun pej ba, baik tenat bahang football. Ba kita berjaga long haka first half. Haka first half. Kita ginong ngiriak kay football, kita tibit bhajong ka Guwahati. Score laigul. Haka first half. Din jong ka second half. Das dang biang menta haka second half ka football. Kuaban kut artat. Silong ka ay saw goal. Job artat saw lalai. Haka por ba ka Guwahati ka score lai goal ka jingeran sa kinong Assam ka jia shot la tadempuk
Reonda kinong selong kita selong diau wan ngaru la diau. Nei la ai kawe la ai ar la sedang yo mesim la yo mesim si chulai drone she's not stuck away so goal sa si pangkut ke football akaji kernyom nak ta daw wait for the final outcome up yau so ubakadu up ya kapor ka joble up hoble wait on God. Ông bạn nhà hallelujah. Cũng cái khôn cái dấu blay, cái là siêu spa cái dấu trai. Bài kita cái bài ý dấu trai. Bài kita cái là khot cắt cũng cả chính thmu cái dấu blay. Bài phi don ru ye cái plan bài cái purpose cái dấu blay hay cái chính im compare cái phi dạy lên tim mình ta hay cái này cái mình ta. Compare hang nu phi don. Compare ke je le ke bakum no philong wanum long shaken wanum long discouraged just wait for the final outcome to yeng lang ni ke song jong ni with all conviction from the heart, ai baka do nut kan ya hap baka sentur, mo mabun sin kan do nut kan ya hap te baka baka sentur ka ong. Ai ngin ya hap. Banang ni sikamat jagat baja yang iki kon jo blay. Ini abi how blay. Plai ni ki kan tien sai sien. Ong na du ka do nut all with all conviction and faith. With all your heart adu ka do nut. Ong biang sai sien kum ni. To. Ong kum ni baru ada ka do nut, ada ka conviction, ada ka jingej. Ong kum ni ong. But ngiati bro. Ong say please. But ngiati bro. Bagi baru. Dia trailem ya kaban penbah ya kita giba ij ya ublay ya kita ken gibala khod kan bakum ka jing thamu jang ublay ai thap ti ba jam shutra. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Thank you for your word, Lord. Try I know amen takaktin ma ashangi. Irap yangi ko try ablay banginum ki palo aga jim jungi. What habaka protect ka ki ko try. Hane yangi nginom la net den hame ko try. Irap yangi ko try ablay bangin peg bet sheme. Help us to fix our eyes on you, Lord. Help us to fix our eyes on your word and your promises. Try rap yangi. Yarap yangi try yarap yangi. Try baginum kali balay. Ginum tnom ginum knyom. Gin abet yakap ke ba memen le ko try. Na bangitip ba ke ke ba memek perkhat nam ta jongi ka long bag for good. Nam ta ka babha sudah. Naman melo ublay babha. Mdan kay ro kabas kay kabas niyo ka no jong me. Re baro ka de ka babha sudah. Yarap yangi try bagin am long kibri kiba long patient. Re yarap yangi long kibri up kibi sharp. Hadu bagin yo i. Kay ka jubab kay ka jingle jome. Hadu ka bakut kan rat be. Try naman mentang yo i. Bau pol, usia krisis mewang, mentangi tang mahiyat ke basai berngot. Mereka sepoi kapol ngin seilut ke baro. Balai ki jakum tu yangi. Balai ngi hap banyak leng bai tu ke baro. Men sapan paulut kita baro ko try ablay. Try ngai ngu yemeng ai ke buram shame.
Na pelat no ki khun che ven ka jaka. Da banga kerku ye ki. Baga jing e ka jo ble pa ba beneng. Ka jing ai e ka jo try bon prem jing u Jesus Christ. Ka je slok jo men se ko. Kini ki nong regat lembat pi ki ko ble. Ba ki tu ki ba pet leng ba ki social media ki da ka leng ka pertei. Taba shabam jukut. Amen. Amen. But amen. I have to give a jump show try. But they could play way. They could play way. They got jing whole try. I mean, see me way. They could play way. What do me not come to play mo? What do me come to play? Let us shake hand. Way. They got jing come in. Amen.